Licky closer reach a good day. Somewhere in my society, kim ya rap, okay? Không tâm cơ go for men, kim xiêm là cơ shang. Kim xiêm là ya rap, ya ki khôn và đơn sắc. Wow, ki bomb, suck, ki bomb ya la di, Bu nam sim bishni, wow. Haba ka shakiya pidang ay mani. Gumlukin twinkle shan pot yaki. Wow, nang ong yung feel kam ka jingkylla. Hakan ni ka jilang megalaya. Yeah, kani ka day ka jing shisha. Wanang suto ong bakla. Namar nga hapan ong ya ka jing shisha. Lada day ba nagkaro, lada day ba na boy, lada day ba na maram, lada day ba na jaga, lada day ba na shilong, lada day ba na war. Kun kasi kipay payaran, oh you thinking ng jam ka jingkylla ka jiya soto. Let me weigh it, iway niya rap na kapenta kalaway back in day. Donkam ye jingkylla. Lara phim số thu mình ta là nô kinh phim số thu. Donkam ye jingkylla.